Dohlieh tu borok ngapin sampai pi syakani ke channel. But hakani ke video tungen yeteb ba Kumno kari India jungi menswa kapoi Jingsynshar ni Hap Haka Jingsynshar ki British kabade kari England. Kari India Haka Jingsynshar jong ka spas nam ka ba khadanyo kalalang kawai na kiri ka baru spat tam ha ka perthe. Isiang Mughal Jingsynshar ya ka hima ka bahe abha ka badap da ka spa ka art bat ka culture. Kinong kai na kaling ka perthe ki wan chani na ka banda ki Muslim musla ki rusam ni muka bat ki ma corridor. Dapdeng jong ki ladan kinong Portugal ki baladap inskam nela ka jaka harut duria ujang ka Goa. Henry ha London ka bor ka bathamai ka lanang kiyo. Ha kasnam khat Henry spa kas iam Elizabeth Boningkong kala ajin bed ya ka East India Company ka kinhon kinong khai pateng ki bathang banyo spa na ki spa jong kari India. Ha kasnam khat Henry spa pra u Captain William Hawkins ulapwai hayengs iam Mughal jong Pacha Jahangir da ka bapanjing bed ban khai pateng. Lapdens ngobhai u da ka burong. Henry omsham la ajing bed yaki ban khai ka Jingsynshar jong ki Portugal hakitu ki pohar kadang khan. But usiam umyu idaw ay ban chanya ekini kinong way bathamai. Kini ki pareng pat kilayay siya. Kisno tu ba ki Mughal ki buram ya ka jingede but ki jing ais ngobha ki bahe. Hakasnam khanrio spa khatsan usahab Thomas Rio ulawan poy balapha daus iam James Boningkong kum unong kid kubar uladam krop hakma jong ujahengir ulatarwa ki jing ai ki baram but ulakran da ka jing saurit usiam ula sha pengop but sha pen songthu kumta ula ai jingbet ye ki pareng banseng ye ki karkhana ki jaka khai hasurat but hakiwe kiwe kinongba ka jingkhang kalapli ki pareng ki wan kum kinong khai Henry hadian kapor kin sakalalong kinong Jingsynshar lengba kisnam khat Henry uspa ka company kalanang roi suki kalate ye ki jaka sa Madras Bombay but Kolkata hakbaning ko kilasiw khajna ki Mughal but kimshang labu jingma ai Henry katba kahima kalanang kila hadian ki thama ki bajrong bat ki borem dor jong upatsha arungzap kahima Mughal kalasdang bantlat ki jala kilanang le persha kinong Jingsynshar snong kilawat ya ka jinglai luat but ka jingkulmar kalasaprang ki phareng kilayo ya ka kabu jong ki kum ki Portugal bat ki Dutch kimskohon tang ya ka khai pateng ki thau ki kanhun sipai ki kai ki sipai India ki baltep kum ki sipoy but ki pen kre ya kathma kapor kabukut kalawan hakasnam kharanyo spa asan panyo hakatma plase unawab jong ka Bengal usiraj ud duala ula persang ban persha ya kabor banangroy jong ka company Henry urobot Cleave urang ba sipai jong ka company ula penbam tingka ya ki he sipai jong unawab bakin shat kala ya u endalas dang kathma ki sipai jong unawab kila phai persha ya u ka jingjob kala le cha ki phareng but ringkat bat ka Bengal ka jala ka burus patam ha India kalalong ka jingkla ka bukraw kawi ka company jong kinong khai menta kala Jingsynshar ya ka donut jong ka spa jong kari India henyos nam hadian kata hakas nam khat henyos spa Henry posaw ka company kala job ya kathma buksar persha ekishpai balaya so lang jong ka Bengal ka awet but wat ya upat sya Mughal hi nakani ka jingjob kilayo ya ka hok banlum khajna ha Bengal Bihar but Odisha usiam Mughal ubalong sisian ubrio ubadan bortam ha Asia ula sya pendram ha ki post nam ki ba hadian ki phareng kilapen pryang ya ka Jingsynshar jong ki lengba ka but thok bat ka jingjob kilayate kular bat kinong Jingsynshar India bat ki penkhen ye kini kular katwa kimon kilapendan kam ya ka doctrine of lapse ban penyeso ya ki jala khlam kinong yo pateng ka doctrine of lapse kade ka policy jong ki phareng hari India ka bailat ya ki ban penyeso nation ti ya ka himas iam lada unong Jingsynshar uyap khlam unong yo pateng shanrang bakin jaman kani kamut kinam iathuh ya kinong yo pateng ni kinong mikmat kabala shimkun kabala penlong ya ki babuan ki hima India ban syakni no ha kari bilat
But hakata kapor baro kila penlut ya kespa jong kari India. Ki karkhana jong kari India kila hir dor. Namar kimar jong kari bilat kila tuat ha ki yau ki han. Ki nongrab kila sya penshidam ha ki khajna ki behe. Ki ba ki hap ban siyo. Kabala penlong ya ka klam. Kajing kerdu ubat kajing than. Kat ba kari India kala nang telut. Kari bilat kala nang waluspa. Kala penyar ya kajing kila. Ha kakam karkhana jong ka. Da ki marpok khandau jong kari India. Henry kajing bitar kala nang te. Kumta ha kasnam khat praspa san penyau. Kajing bitar kala buthi khat do. Bat kajing ele persya kabakrau kalami. Da kabapenmi da kijing sya ele ben yam ha kaken hun spai. Ki spai India kilayang persya ya ki officer paring jongki. Kani kajing ele persya kala sapriang teleng kathan chate lami ni jong kari India. Ha kaba kinongrab ki khun siam bat kiriu pat ba kilaya solang. Katu kani por la I kumba ka Jingsynshar paring kala banhiar ni hap no. Henry kani ka jing khiwen kala duna ya ka jing yatali. Bat ki paring kila pen kalam ya ka da ka bor ka ba shirkai. Ka jing ni na ka long ka bakraw. La pen no ya ka East India Company. Bat ka siam bilad kala shim no bed ya ka Jingsynshar. Ka India menta kala long ka benta jong ka hima bilad. Kaba ki khat kama koridor ha kapangsnya. Kajing iathuh khana shpang kumno kari bilan. Kalawan Jingsynshar ya kari India. Kamte kajing iathuh khana jong kajing jap kinsan. Henry kajing iathuh khana jong kajing yaisha. Kajing le shilang khamat bat kajing le thau. Kilapoi da kajing snored kum kinong khayi. Hidara ya kajing ais ngobha jong ki na kabentau siam mughal. Suki anda kilayo ya kajaka yuk kajat. Bat nang taling ba kajing shet kala. Kathma bat kajing penbor. Kila penrai ya kabor jongki. Ka kabalas dang da ka kinhun kinong khayi. Kalakut no da kahima ka Jingsynshar ya ki million ngut. Ka Jingsynshar pareng ya kari India. Kam shamlong tang kajing iathuh khana kumno kabilat kalayo ya kahima. Kalalong ru kajing stang jong kajing ele kabajrong jong kari India. Banyo ya kajing le lut. Kajing ele kabapenshilur ya ki pateng. Nadu kajing le persya jong kasnam khat praspa san penyau. Hadu kajing ki klam jing le don bor jong Mahatma Gandhi. Bertab kum ke non-violence. Bat khadu kajing le luat hakasnam khat kandai spa sau penyau. Kene kede kajing iathuh khana balengkat. Ba kumno kari India jengi menshwa ka hap haka jong ki pareng. Bat katu nilapoi syak bukut jong kani ka video. Lada pisau tonight, so like, share, comment, but subscribe. Kublai shibun.